Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba shait beit ïa ki video jong kane ka channel. Sngewbha like, share bad subscribe, khamtam ïa kito kiba peit thymmai ïa kane ka channel. Ha kane ka video nga shu batai lyngkot khyndiat shaphang ki riewpawnam kiba bun tam ki nongkyrshan ki jong ki ha ka pyrthei. U Ronaldo jong ka club Al Nassr bad Portugal u la don haduh 652 million ki followers ha Instagram. U Ronaldo jong ka club Al Nassr bad Portugal u la don haduh 652 million ki follower jong u ha Instagram, da kaba pynliem ïa u Lionel Messi ka Argentina. Ngi sngewthuh hangne ba u Ronaldo um pawnam wat tang ha ka football hynrei wat ha ki social media ruh. Kane ka lah ban dei sa kawei pat ka record u la ïoh mynta na ka jingbun tam ki follower ha Instagram. U Ronaldo u ju mlien ban buh ïa ki dur bad ki paralok jong u, kiba ha ïing ha sem jong u, bad ha ki jaka ba u training bad ki paralok ïalehkai jong u ha Saudi Arabia. Kawei pa kawei ka dur ne ka video u ju pyllait ha Instagram u ïoh da ki million ki views bad ki like. U Ronaldo u ïoh kamai haduh 43.43 million kawei pa kawei ka dur ne ka video jong u na ka sponsor post ha Instagram, katkum ka jinglum jingtip ha u snem 2024 da ka Hopper HQ. Shuh shuh ym dei tang kata, u Ronaldo u la long brand ruh na ka bynta ka company pynmih juti bad sopti sport kum ka Nike, Clear bad ka Binance. U dei ruh u brand ambassador ka Talabat, ka company ban online jingbam kaba don ha Middle East. Ïa u Ronaldo la ju ñiew ruh kum u greatest player of all time. U la thaw history syndon ha une u snem ba la dep, hadien ba u la kylla long u briew ba nyngkong eh ban poi haduh 1 billion ngut ki follower lane ki nongkyrshan jong u ha ki account social media ki jong u, naduh ka Instagram, TikTok, YouTube bad Facebook. Hadien u Ronaldo wan ba ar dei u khlur ïalehkai ka Argentina bad ka Inter Miami, kumba phi la ïa tip lut hi, u Lionel Messi uba don haduh 505 million ki nongkyrshan ki jong u na shi tyllup baroh kawei ka pyrthei. Ïa u Messi bad Ronaldo la follow ruh da ka khlur nongrwai ka American ka Selena Gomez, kaba don haduh 420 ngut ki followers ha Instagram. Nangta u Neymar uba wan ha ka kyrdan kaba saw ha ka jingbun follower, 229 million ki follower ki jong u ha Instagram. Bud sa u player khmat ka France, kyrdan ba san, Kylian Mbappe, da 123 million ki follower jong u ha Instagram.